poi. Li. Ipa eh. Good morning. Good morning. Phi tip shi ka jaka jong i Pang ah? Ngan tip shi ka ïing me. Te ka ïing la jong ruh ngam tip. I Pang ah te Bah David phi ithuh? Ïa ita Bah David te ngam ithuh, te ba nga ithuh ïa Priyanka Chopra. Bo, kren kai man le. Eh bro, te se kim batai le. Batai lem phi se, shaei ka Block 6 ka ïing ba heh tam? Ka jingtip jong nga te me hap ïa straight li. Te me la ïa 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 me sa ïa ka wi ka left ka right. Ba khun sha ka left, khun sha ka right. Te me la ïa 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 me sa ïa wi ka wi ka dukan, hangto ka shong wi kynthei, ka dei samla nga. Oh. Nga shu batai lypa me, ïa me ai line. Te me la ïa ïa me sa ïa left bad right biang, khun sha ka right, ba khun sha ka left. Namar dei ka ïing ex nga. Oh. Tangba me wa khuslai me kitu kitu. Namar ïa me klet lynti jong. Eh bro, katno tylli leh phi don samla? Dom mas kren kai. Me ruh comedy hali Rambo. Te, kumno ki lok ki khun, ki khlaiñ. Katno ngut li khun me don, batai lem. Are tang class 10 ngam pat pass. Ban ïoh lok khun te nga dang jngai bha. Balei li, katno snem ma me? 25, 26. Em phi 17. Nga la shu heh tang tymmen. Haba birth certificate nga dei 2005 te. Huh? Nga lut petrol na. Nga sniew ka engine. Te ap nga pynshna ma nga. Nga shu peit YouTube te.